Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka sorkar jylla haduh mynta ka dang ap ïa ka kaiphod na u Magister Balathung ban tohkit halor ka jinghiar thma ki paidbhur ïa ka Chief Minister's Office ha Tura ha ka 24 tarik u Naitung 2023. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma u la ong ba ki pulit ki la pyndep la ka jong ka kamram ban kem ïa ki ba don kti ba thaw jingkulmar bad ban teh lakam ïa ka ha Tura. Number one, these are statements being made by different individuals. So I don't know the context in which specifically they made, but as far as I know, the DC has given a clarification later on. And in that clarification, he has mentioned that he was not fully quoted in terms of what he actually meant. And I think in those clarifications, whatever necessary points have to be mentioned, I think he has mentioned. So, since those statements were not specifically made by me, I will not be in a position to reply as to what context he was saying it under. But I think he has already made the clarifications, and I think it will be good to speak to him. But having said that, from day one, I have been maintaining that whatever actions and whatever, you know, conclusions have to be, you know, concluded, they will be all based on whatever facts that are found, and it will be, you know, totally on the basis of evidence. So you can have a word with the Deputy Commissioner. I think he'll be able to clarify. Whether police has submitted any report? Not in my knowledge. As far as my knowledge goes, I have not heard of that. But there could be, but I'm not aware of it. Right? There's a magisterial inquiry that has been put up. So I think first we will wait for that to be done. Then we will, if necessary, then the decision can be made. But as of now, as I said, the magisterial inquiry is already going on. I don't know the details. I've not seen the thing, but I'm sure there must be set time frame. But I'm sure it will be done quite early. It will not take too long. It's not government. It is from the department, from the police, and from the administration. And I guess as per their evidence and as per the situation, they have acted. So as I said, this has nothing to do with what government policy is. Ultimately, the administration, the police have to do their duty, and they're doing it as per whatever the, you know, the policies and whatever system that they are trying to do. So it has to be asked from the police more specifically on how they're doing. But as I said, that whatever happened out there was unprecedented in one sense, and therefore the police is going into different aspects and ensuring that law and order has to be maintained. Because at the end of the day, we have to remember that if law and order is not there, then obviously police will again be blamed that why isn't the police acting, why isn't the police taking any decisions, why isn't the police taking any actions. So it all comes down to, you know, ultimately blaming the police for doing also and for not doing also. So it's not a very simple job, and they have to take certain decisions. And therefore, the more independence that is given to them with least interference and ensuring that law and order is kept at the top priority, I think they have to decide on the basis of that, and therefore I have no comments on what the police have been acting on. As I said, for them, it is important to maintain the law and order.